Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baru kini kilong ki khubor bam takasngi. Kadolan nong mahir lani ka nong mahir island resort kadai ka jaka ka balakring bhai ki nong wan jungok kai perthai ban nei pit kai bat syong kai pengan namar ka jingdon jong ka jaka pelang ban pinmi boarding electric jong ka sarkar jilla ka bajutip kum ka Meghalaya Power Energy Electricity Board. Katay kadolan nong mahir kadon hanong mahir kerdem kulai 0 point bat ya kabalakir tawir da ka baladan da katnat pinmi boarding bat labu ru ya ka ha power generate station na kabentaban I boarding ya ka jilla baro ka wing. Ya katay kadolan nong mahir la shem da uwe urang ba nong shnong katay kathan ubade unong rem uba Shasta thank you. Na kalyang uba Shasta thank you ubade u nong shem bat utrai katay ka nong mahir island resort ulayo banyakran ha ulat pathai khubor uyathu. Kashnong nong mahir kalong kabadon bong namar ka jing island bat ai jingbit ya u ban seng ya gani ka jaka jungok kai perthai ban pin pau nam ya kashnong bat ya kadong kathan jong kari bhoi. Uba Shasta thank you uyathu demo u uba shem ningkong ya gani ka dolan nong bat ubala jer kerteng sendan nong mahir island resort. Ya kaba ulapnya haringkat ke kurim jong u ka kong azbina karbuki. Uba Shasta thank you uyathu ba udon khun khandai ngun bat arfu arngot kiksiu. Kani ka jaka jungok kai perthai ba paunam hari bhoi usdang ha usnem arhajar khat khandai shu ha ka jingsdang jong utei urang ba usngau ban ai buram ya kirang ba ka them ri bhoi ki blakin tiu bat ai min simi u ban ya cheprang. Habaya thu bnya ya ka jingsdang jong ka te ka kam ka longda ka jingya trailang bar ki khun kikti banyo jing em ya thu uba Shasta thank you. Uyathu usngau bnyau hakawai ka rukom ya ka ni ka nong mahir island resort patla ban pinbha ne ban pin itnan namar ka jingduna ka bor pisa bar ka jingduna jingtip jong ki khun bamdan ka jingnang jingstan namar bamyo lat ban puli yathu utei urang ba. Uhe min simpan namar ki khun ki ba shempang bat yo ijngai ya kalawe jongki bat bakimla ban yo kam sorkar henrei ki yeng hala ki jongki kejat banne ya ka kam la jong ban yo jingtip ka ba khambnya pet bat sngap ayu uni urang ba uyathu Di banton lang jing ye dai lang ba ki snong ki thau. Mat kum kani kapung hang ne pidai mi dai ba ki snong ka thau. Bat ni kum utrai jaka jo kani kapung. Mangang ngingi kwa hak jing ba. Like badon kano jing sneu don kano jing bakla kan ni la ya dap yakran bat ni la ya thok kot bat ni la ai ki saki don jing maham nang ta ka jongki te baki ang ngala penbiang ngala le ki ta ki kot ki islam bar ngala dap ai saka MSL armut sitemen silok nimut ban penbha ki jikasa ki jikasom jiklek sabar bat ki kumno bensuk ya kinang wan kata jing pu jing arngot rem tang pelak ban le mar nyam don kapsa katangka ban pelut ya kita tu khila manta phi de tu ban liwat jirap na katrat tourism na katrat tourism bapli kila ajmut yang amanta khandian kila ajmut ban limi seki kumno bakin ai kata jing arab te hado mata ka sateng bangi priyo ban limi lek pau hari isar jengi na tourism ila ajeng tip yang bari lafun yang arngun te swanmi ke kal taklanti kalat linti bakin ai yang jong kanong mer alam zan te nagajeng yarap jengi pralok dan kajeng yarap jeng jeki jeng ai buj ko jengki kajeng le stom ko jengki harus ka paunam bat sa syai ken menta ya yu fidan ban ong la menta ka lawai ki khoni jong pi atu kindang ne ne ya kan ni ka la ne ka jing sang jongki phi kum ukpai lagi ko ka jing thmu ka jongi armat si silok ni mot bang ni ki mi ki pan sedang kan ne ski maki lada kenang lada ki la kan sakiu bat ki sayo kata ka jing mentoi nam tak jongki kan namar maki kim yo kam yo jam ting la pli kan ya resort kan kumno bakan long hare mata ka ingat ka gadang ya sakmat khandiat ngi dei taginong belah ngade nong belah ngatre kam na jong idan ki ngir sensar di rep kaba kum ta ter di hadin banga i bakani ka perthai ga ya sang sene sata i te badan kani kapung te ngasnang do dai ni kam barit ken te kum tu kilawan ki plok jongan nanong po nari boy kila ai mensim kila priang ya kani ka ngamla ben klet i plok jongan nanong po nari boy kila tristom sisa rei
Te baki ki bapan urlong bat ka bapan priang yang ni ka jaka jonga. Poj ba ni ujunga kai perthei ni don ka jing yada. Namar hangi ni dan lang rangkat bat ka sinong. Ti kumno ben jada ye kinang wan. Ni don ki tu live jacket. Ban pen phong ki ha ba ki songling. Yo jing long bri kum na ben biang. Te ni don ni tu ki jing yada kin. Ka sop ti live jacket. Te bat aki kiuling ru ngim de ben kit palat ya capacity riungot. Dai ben kit parat ya kata kap ringut capacity hagoi galing badan gi jing yada ha jing sha ka kamhai ye ke kam la jang namar mentak partai menta ngim yo kam yo jam te ngi la sedang ngi la pliu jing mut arngot silok da kam lo kalat ben pli kum ke ne ka jaka re pen ban ha jing sha kala pen itenat re ka pen kring ye ke nang lek nang wan tang bang jing kawa ka jing ngi arngot silok ngi kawa ben pen bha pen met re ngim dan ngim dan pesa te ngi la lek sha ki tourism re hak jing bi ngim la ban lai bat ngi kan yo yarab re na ka tourism te pi bom yo na ka tourism ta kuno phi sedang ya kani na du kan nu tengkat la sedang ya kani ta ka jing lot radon he ka jing lot kan yang jing plot jing mulu malah kan jaka tabak kapan itnat kan rengi kwa ban pen itnat yang jaka isu henre ngim dan lat te matang sule no tang i malu malah nag i iyo nang ne ngi plot hang ne inyo nang ne pi plot hang ne yo pisa te de kata kata tang pelak ben lai ai kam benang bu nang ne bat pen itnat re ngim dan lat ka myo jing rap nak sarkar